trong ca namar syata syasilia kidon bun kiba kampa hoi sabat don jing trong than hu blei jing cơ khu bu thế yangi kalong kada leng basha bom chu chu kat basaba ton kasda kaskipen kretang chu no Kristan baro tolum la hak jaji surwaya ro hoi sabat don jing shong tan hu blei jing ker ku bu te yangi kalong kada leng basha bom ju ku chu Pana uka jing ai em ban yo chop ha jing ya lem de un ai hangi ka bom bangin long ki ba yai nem hoi sabaton jing shong ta bu blei jing ker khu bu thế yangi kalong kada chân basha bom chu ku chu kajirwai ka babut arspa iway are not iway kat bangadon harisiap dap da kuslai sudah kat bangadon hari siap dap da kuslai sudah dadanong penim ong udalong ujong na hukum ban ina popat na jing sniu jong ka na dunga syam yuji sulong dong penim jong na oh du long lud du jong na oh du long lud du jong na la bin las ngin ngayat sakma ulong lud jong na no nakari siap ngan but no tang ya u kapen shat la ka jing im ha jing ai e jong u wat sam kida jing ik na pop u pelat wa na du nga sham yu ji su jing dung u pen shai kda ho oi du long lud du jong na ho oh du long lud du jong na la bin las ngi ngayat sakma long lud du jong na ai jing wai bas nhau tiang ya kaski u pen shai man kapor urkiya ngada jing ipajanai ushim ya jing kejong nga upelai na jing ma na dunga syam yuji sulong dong pen im jong nga oh you long lud du jong nga oh du long lud
jonga la mi la sni ngayat sakma ulong ludu jonga ha jing jar jar jongka mit hapol shiteng senya uwanda kabor ba krau ba un pen im yanga jing shai kabor rom teng shine halor jonga ngal wai da kasur ba jemba un pen im yanga du long lud du jonga du long lud du jonga la me las ngi ngayat sakma ulong lud jonga Ini ruai ke nomor jeng ruai ke bang kendai punyau ke nomor jeng ruai ke kendai punyau. Lok baba tam ede Jesu habakakus layapi kasyo un penkya donut blamo un kershan kumbao Lok baba tam ede Jesu Lok baba tam day Jesu Lok baba tam day Jesu un yarap haba pitlot un jubab haba pikon Lok baba tam day Jesu Lok ngan shem kum Jesu Jing suk jing tian ha men sim ai Dag sang ti yang nga undam Nga nong ting ya ka jing ma Lok baba tam ede Jesu Lok baba tam day tam day Jesu un yarap haba pitlot un jubab haba pikon Lok baba tam ede Jesu langaya leng ba mir jing jen ja bat kidau ka Jordan ki kerhu jing shap ting kam la ban wan nama try udon hajan Lok baba tam ede Jesu Lok baba tam day Jesu Lok baba tam day Jesu un yarap haba pikon un jubab haba pikon Lok baba tam ede Jesu Dapur ban yapon lang kadu bat kiriu kuy blalay na menshwa Gin yarway lang harut wang Gin yaro jangkat bana Lok baba tam ede Jesu Lok baba
reus ngijing trailer wai number ka ars pa kandai puai na kabat mai kihin reus ngijing trailer wai ars pa kandai puai nang ni kan khot ka balai kin roi tang ma pi ki kham cham đam chinh chạy chạy cặp nè long chu tăng chinh cha thái la sen để cả giải sa a ca ba la chinh cốt cả cus lại ban chinh ba cái chữ ruai cái baput cái begin Wai nambar ka ba shispa omdon ulok kum Jisu ba jamnut shispa ngangai skam ba pil wai baro namar gimla shu ban yosko namar ka jing sawa jong ki digi speaker ki box ngangai skam ba pil wai nadu guman sim ba gadonot baro hôm đón ôn lo cùng Giêsu ba trăm độ em ôm đón cùng ôm đón ba la bên cạnh bên sim ba em ôm đón cùng khi chỉ em trong nghĩ Giêsu tìm ôn ya lama ôn cơ ôm đón đủ lo cùng Giêsu ba trăm độ em ôm đón cùng ôm đón đủ lo cùng kapor baunda jai nangi em ôm đón cùng ôm đón kami unong ben jai nangi em ôm đón cùng khi chính em trong
hagani kapor nengkong nyaingu yublay ya kanika lat baka kabu kabangilayo sa kawaipat kajinyeseng hadin kajinyeseng annual meeting hatang syalai ngilayo sa kanika waipat kajinyeseng lang haganeka balang hangni orang kam nyaingu yublay bakat ningut ngila ban ya lumlang haganeka jaka da kawai katong bakata kalong ban yaro ban pendon buram bat ban mane yau blay jongi ubalong unong tau unong penlong bat hagaju kapor unong penem ba unong siu spa hagani kapor ngasyem ya gani kalat ban pediang sngau bha nengkong ya kipara nong syarai ba ye jonga klem danye jer kerteng ngapediang sobha ya phi hagrukom ga bakarpang ngapediang sobha ya phi kipara bengai kibalong kidkhot jong kabalang nang ni naso rangkam bat kum juru kibalayawan na gini kisau terli ki circle kasi is circle kasi wa circle kasi sau circle bat riboy circle katno kalong kabai itnat ba kikun ki jong blay ki wan ban ya lumlang ban yaro bat ban pendon buram yau ham tame lang bagi ni ki kenta ki bastang jong kawai pat kasngi ka bakhuat bat ka bakentang ka jong oj hagani ka por la dadon ki paralok ki banagani ka snong ki bawan ban ya senglang bat ngi la da pidon hangne ngikwa ban pediang snobha ya piru hagrukom ga bakarpang dongin duai bau mensiem bakhuat unlong rengkat bat ngi kat bengi penlut ya kapor ban ya senglang kumne di kapor kalabiang bangin ya sedang no ya gani kajing syakri kajongi ya ublay da kabangin ya soklang ha kajing ruai ya ro ya u naka jingruai kabasan spa lai po khandai ka jingruai kabasan spa lai po khandai unong ruai shaman sia muong ngiya im bat ya syong menta hakapor kabasyer kai kabapher tam naki arta ban im long da jing yale sngap ki jaj ben riu ki kendit gok bat magok syagatma sngap jing penlong ka ut ka riau belajan sngi khadu jongka nginyerwai kumtu barok santli gidkhot bad hadien gane ka jirwai i dikan em walang in pule nakatien ka jong ublay bad ha ka ju ka por in yalam yangi ha ka jing duai Tang
sansyarkanku on dahima unai musim jongka jing sukbo juku Istan yang le ya katwa abanda joblan sange Nadong yalam unda perta Habisha kribayaine Tang utaken ubashisha Ubasahaban dawan Uban yok boy syakadima Jurong ban syong ban udra Kat menjaya terperang ini boleh kian jumlah jeng tak berkuat kian berkerku jung tak punya pailang tak kitab jeng penpau kalau nong ke beningkong kat khot ke bahan nyau kitab jeng pau kat khot ke kalau nong beningkong kat khot ke bahan nyau kintian ke bersetenat ke ong kemni hakmi unwan bat kita o bat ke khmat baro kan yu iu bat kita ro ke basum yu bat ki judgment reu baro jong ke percaya Kenya lenyal lempat namar jongu kumta sisa amen. Saya sien dengan pulih jempan pau beningkong kat khot ke bahnyau. Hakmi uwan bat kilo bat ke khmat baro kan yu iu bat gitaru ke belasum yu bat ki jaj benreu baro jong ke pertai Kenya lenyal lempat namar ke burom jongu kumta sisa amen. Doanya pandemik li hejeng duai. Au boleh pa buku jungi bahabeneng boleh badap jing ej bagi senai ba yangi kinong pop ubala kloy ban pha le jong kun ban yap namar ki pop ki jungi ayu eme kan ra dengan eka miet mangila banya don kumni ban yaro ban penbana ban pendon borom mi keteng ke buku ki jungi ayu eme trai ban medang sya yangi bangila ban don kumni kum bangilong Bad bang midang khot subha yangi na kapor se kapor banwan ban pen kraw ya kerteng ke em ke jome ata bha kum tangi kerpat ya me hene ka mit dalong ka mon jome kuk pa bkhu jungi to ai bom sim jome ndorang kat bat ngi wei pai wei kat bang ye seng ban ngi ro kerteng jome kan long sisa ka khubor ka balakar khu jing mut ke jing perkhat jongi baro kan long ban kentiu ya ka burom ka kraw jome atrai Don rangkat lang yang nupai lang jong meo badon hene kapor wala pelaj por knang ban khendu iki ki e jong ke perthai bat ki kam ki bagi trei malagasi nei ban pelaj he kene kapor ke basuk bat ke bakmen ban yo ban chakri ban phlai ke teng ke bakrau jong me kat ba me medang khot yangi ban ya penbana ban ya slok prabangai paralok bat ban kentiu kham sajrong susu ya kerteng ke jong me Aingu eme kok pa kene ka miet ka bakentang ba ka khoj ka sabaton ke jongmi ngai kem melador kat hakane ke jeseng baro nadu ka basdang pat kum ta dalong ka mon jongmi kok pa to dor kat ye kene ki chakri jongmi ki ba don kata ka mesim man trei sitom na ka benta ka balang na ka benta ka borom ke jongmi bakindang don nya kata ka mesim jok ke jing sirhem bakin om so thai ngolawai Hendai bakin skau smart skau ting bakin da trang sisa. Bakin don kam e kini kisngi ki por ke bakado ban em kum kita Kristan ban long kita jingsai haki wei pan. Dalong kamon jome ko pa to dorang kat yangi kini kamit kat bangin sio ngeu ku bor na chakri jome. Aingu eme ye to kentin ki bali ngeu ba yo i na ki jing tho jome. Ba men sawan pat hai ta ki o jong ka beneng. Bat bagi khmat baro ki nyu i. Pa bako ngi kermenru ai bagi khmat jungi ke bedon nang ne kapor nginyo i ta ka burom jung mi ta ka si anda me menwan patra ba sa sien pat to dor kat kum ju e ne ka snong to rang kham ka snong
ba me bat mila cha so baharo ban yu ngau yu kosper khane ka por kir khu ka kam jong ki bagi trei don ka ta ki liang ki jing ko jing khia baro ai ba ki nang im kham jan sami ko pa na ka por bat min don ka ye ki ne ki chakri ki bla jiet jong me na ka ne ka snong ba kin long si cha ta ki chakri ba im bat ki badang yai fly ka teng jong me agi ngi ki por baro bat ko pa war ino e ka balang ka basa bat ka ba im ki jong me to nang ai ba kan kiu cha prang ni ki liang baro nak benta ke burom bat nak benta ke jing ke bedon kam ban pla seperti baro tai sen go pangem la ban klet yo chakri jong me ne ka por ban sayeng ban ya sami ke tin jong me ngitep ba mela pendon kam ye u ki por ki ngi blalaj baro bat mela khot so bahar ye u ke ne ka por ban yeng nak benta ke burom ka bakrau jong me to dor rangkat bat i ki tin ki khobor ki ban ai ne ka por kan long ka bala wan tu bat wan her na khet jing nei jong me ko pa ta long ka mon jong me min ma pa yang ki nong pop oi ngile si bon ki ki balong perca e ka mon jong me nei ka ta ka jing jong me ka yai khot bat yai pasiau hangi pat tos ngeu ki jing dawai jong ki nong pop ki badai top diang ada gila le bakla ki ngi pan ki bam dai biang ka mon jong me ma bat hikai yangi agar tang Jesus Christ no sus pa wono pendem ngi ngu ngi pan ni ki ni mental kerta amen. Sokmen hagani kapor dan kawai kecirwai kerpang na ka balang tenroy te ngi khot ngobha ya ki bikin wan syakmat ban ai kecirwai kerpang jongpi. Cek. Kublai sabatani pi baro. Ika jingruai ka bangin pensengau shapi ka nika por ka dei katkum ka nika mat pedeng ka bala nak bala ai nam ta ka nika jingsing penshet.
banai kublai ya gini kinong ruai naka balang tenrai kiktien kibadon jingmut bat ngakerman ba kalalong kajing kerku ba kajing mentoy ya baro nangi kibala sya skor gitu kajing ruai bat hagani kapor ngin rung pat sya kawai pat kabenta jang kajing syakri kajing iyo blai bakata kalong ban yo sngau ya ka khubor lengba u syakri jong u i elder di karpteng de komta ngakhot sngau bha ya i syaka pulpit. Kublai sabaton ni pi baro kapendap yang ngata kejing kemen kabaning kong haba khat yaki balang tenraj bagian wan sakmat ban ai ke jingruai berebor haba ngilet jeseng ki a jingruai kinong tenraj kalong jingruai pasnutanat sai sien ngakwa ban ai kublai ki ha kaneka khlemat ya ke jingruai ka jongki blen dung yai kerku ya pi ai nyu yo blai ya ka ba lador kat yang ikan ngut ngilak banadon hakan ke janmiet apa sedang jong kesabatan bakentang ke jongu nadu menen ke pasdang ngilaya don hawa minta kamiet ngilak ham bun kalong ke jing kerpat bat ke jing duai ke jeng ngabo boleh un kursian yanga ha kabangannya lam ya ketien ke jongu hapdeng jupi baro haba yanga laong ba ngan sim ya kani ke jingeseng ha kani janmiet la terwa yanga ba ngan sim ha kani ke jingeseng ha ke janmiet bakum kane ngala persyang ban yathu yaki ban ai daw bat ngalong ki ngampat ju don kajing kabangan keren gum kini je seng di babun beriu kum ni kani kan sien kan long kasien banengkong yang da ka perkat ba da ka banga ong kum ni kini ki nong yalam jong keseng pensit kinong o tong ina jiet no dei tai balaju sngau ha kajing eseng ka bai yalap o ka basultanat ka biang ba kumta kenyong pinban yuai na kini kinong yalam jong ka seng pensit hajaka ba kini ong kini jiet da kiwei ki ong pinban oh utah kan biang nomor 4 ju sngau 4 ju keren biang di kumta ngajeng hang ne da kijing penslur jong kine ki nong yalam jong keseng pensit jong ka kasi circle di barok kowe ki ai mensiam yang penslur yang ba ngalak ban yang kemat jong pi ha kene janmiet bat ka jeng don jong pi barok ka penslur yang bat ha kamiet ka bekriat ngasngau ba ngalas sedang ban kiu jeng sit ngahapan weng no mo plot jong ngalak sedang yo jeng sit ngakermen kan long pi barok hak dia pulih hai pot belengkot jong kene ke kenta mene ka janmiet menen ki janmiet am yo ka kubor ni pastor hak ba sedang i ong yang i ba ka kubor jong i nyai ka bajrong pinban yo menemet ka kubor ba sultanat bat ka belengkot ngalak ban ong kamdei ka bajrong kumbai ong
minta kamiet nganong epi kakubor ke balengkot kalak balong bajrong ya pen krek kalak balong bajrong rei ngapen krek balengkot te ngin sulong ki pen krek la ta kalong bajrong ngin ya ya syang tongin pendem hagi jing duai sa sien ngin la chau blai kum ne blai bak pa ni bab neng wan kmat metrai sa sien na kan kelmat ban buti le de hagi sang ti ju metrai kat bangi plet ya katien ba khoj met ya lam dalo jong men siem trai ai ba un ya lam ngi jingmot jing phat ngi ai bangi ji ye baro ki bangen kren ni la ban pediang ki jingmot jing phat ngi hagi donot ki jongi bat ngen pen sang nong rim ki ngen puson ya ki ngen duriap ki trai ki la ban long ki sembai ki ban phu ban pieng hagi jing em kristan ngi bangi la ban long kham jan seme kat bangi dang em na ko kesngi soi pat mendar kat nga kat bangi alam haru kom magar pang ka ketien ki jong metrai ai ba men sim jong me kren ding ba sin tu nga bakin long ki ketien ki wa sai ki ba plia ki ba knang ba baro upai lang jong me ba song ni la ban sngotu bat ban sempang ya ka e ba me medon ban kren ling ba jong nga ka ne jan bet agar teng jisu ngi doai amen sasien nga kwa ban pediang sobhai fi baro ki paranget ki balawan nadu menin ka basdang hadu menne ka sngi bat kumju ya ki paralok ki parajor parasnong perthau lada ki don lang bat ngi hang ne bat ki ba yo sngo ya ka ne kor jing pensawa lada phi sha skor ya ka kan long ka jing khu ya pi nga khot sngo bhai phi ba pen pelaj por bangila ban ya pelaj jingmut hai por belengkat jong kene ka kenta ya ka ktien ke jong blai ka ei ka ba ka ktien ke jong blai ka don ban ong hangi ha kene ka janmiet kumbang ila ya ruai ke jing ruai sedang ka ba ka ya thu yangi bangi im ha kine ki sngi ki ba sirkhai e ki sngi ki ba khadu ka jingim ka jong briu kat bayat ka wei ka por sha ka wei pat kilong sisya hagi bang ya pet bat bisar kilong ki ki jing pet ki ba bat ki batan re ki jing ya lum lang ka jongi ha kan janmiet kam dai ki bangen perkhat ya ka ta ka ba jing ka banwan nakmat jongi henrei penban ka jing ya lum lang ka jongi kumbang idan hang ne ya kan ka mat pedeng to pen ya mut brai ya ki kita ki ru ki bahaneng om ya kita ki eru ki bahaka kendau ngia don hang ne banyak perkat banyak puson ya ka ktien ke jong play ka banlong ka lenti ka banlong ka syarak hak jingyat ki jongi hak ini ki sngi bat ki por ki jing em ki jongi haki ar jasnem mensua kejengwan pa ki jong jisu grace syakane ka pertai kalakta bun ya ki jingmut jing berkat jong ki million ki kristan henrai halor kani sibun ki rungat sngur mensiem kidang sautu ya bat sempang ya ki ki balajia hang ne minta ngin ya perkat ban ngin ya puson ngin ya pelaj jingmut ngap kwa ban kring ya ki jingmut jing perkat jongi halor kane kamat ngin ya pule kat to ne teli kimat jong ge pule jongi kumbala pule sedang ngin ya pen phabiang ki jingmut jing perkat jongi sa ki jing pule kabala sim na ka kitab jing penpau ka lenong benengkong bala pule di het dikin jong ka balang laj mkra selong jing penpau iwe hinyau nyepet ya ke jengwan asien ka jong Jesus Christ ka ka banjia hang ne ngi u yo ne sa ki jing penpau ya thu yang i baha kata ke jengwan pat ka jong Jesus Christ jayu baro ki kmat kinyo iyo kata kalong kai ke basno tenat kata kalong kai ka baai mensim yang i kata kai kalong ka baai jingkermen yang i bahwa kata ka jingwan pat ka jong Jesus Christ sakabaat baro kikmat kinyo iyo
kumba ulong habang ngapule kene kat khat bat ngapuson ya kane kapen pai ya ke jemut phat junga sia ime junga ibam simla dan syu kene sla ju thai khat sau snam ila em ha kat jeng bom i syu ki khmat jong i hadu ke jeng yap jong i hinrai pen ban hang ne ublei kular bahha kata ka sngi ka jengwan ke jong u adon ke jeng men bas kem ling ba kene kat khat kaktian ke jong blei kaktian bela pesat mesti mu jong blei ba kita gi khmat barok ken sai umar khmat kibam sim yo kibam sim la yi ha kane ka pertai ha kane sla jong pertai bagi dengan don ha kata ka sngi kin yo i ya jisu dala ki jong gi khmat ha ka basai par kedar da ka khmat ka jong gi manga ban ma phi ladang empat yo i yo jisu menta daki khmat ki jimot jing berkat ki jongi ki khmat jong ki jinglong bakenja mensim ki khmat ki jinglong bakenja do kadon ki jingkermen baha kata ka khair ka sngi ngin yi u ha ka basai par kedar dalagi jong ki khmat ki jongi para bangai bat kilok atau kata kamlong ki jingkermen yang abat api kata ka jingkular kabadabyang kajengkular kabaslei hangamat api kabangimla bani nrengi donnya kejingkermen bangin sei yaw nong penim ha kataka akher kasngi kejengwan kejongu nata Matius su ong ini pe Matius kalenong kabaar pausau angit kem barok ngia don ya ka kotba kajong ni habang ilet sak jeseng idai banra e kotba bat ni bangin pet nginya pule bat kata akan kam ngin kam yo jingmut sibun bat ngin kam sotu sibun Matius arpusau kalenong ngan pule kalenong ka baar phanyau kabong naba kumba ka mi no kaleli na mingi bat ka sai syadu sepngi kum taru kan long hagata ka jengwan ukun ubriu hang neng isotu kata ka jengwan ka jong uji supres ka jeng thaba kum ka leili na mingi syasepngi na chate bat na chati haga ju kapor ngisotu ngin mudur hang ne ngisotu limba ka ketien ke jong blai ba kata ka jengwan ka jong ukun ublai ka jong ukun ubriu kan long hakaba syai pernai kan long hakaba thaba babaro ngini iu kamat kabar haga jengwan pat ujisu baro kiskor kinyas ngau baro kiskor kinyas ngau kibam sim lay asngau minta hakane ka perthai hakata ka jingwan ka basin baro kinyas ngau ya kiskor kijongki kata kalong kajingkermen kata kalong kajingkermen kanlong hakata ka por anda haba katurai ka jongu kan sawa anda haba kata ka sur ka jongu kan wan baro kiskor kibam sim yo asngau kin yo asngau ya ka sur ka jongu ningkong sasulani kalenong kabasau kat khat ka bakhan riu ong nabau trahi unwan hiar nabneng bat kajing risa daga ktien sawa u angel rangba bat daga turai ublei bat kita gibayap hau kres kin yami shwa unwan hang ne bat kajing sawa ka turai ka ktien ki jong blei ke yathu yangi kajing wan kajong Jesus Christ hakasin gabar jar kajing thaba jong galeli bat rengkat bat kituroi kajing risa kakten kajong blei kay thu yangi kajing risa bat kituroi kajong blei bat kita kibalayap hakajinget kenya mi patsua hakajing kerman namar bakila kajing jong kajing kerman kenya mi pat bat rengkat
Kiskor kibaki yo sngau hagi jing perta hagi jing sawa jong keturoi ke jong blai ha kata kapor. Kamat kabalai hagi jing wan pat ujisu baro ki angel jong u kin long lem rengkat badu. Unumwan marwei unwan rengkat bat ki angel ki jong u ki angel bat unwan rengkat bat ki cipai ki jong u. Kata kajeng sawa kabajam kanwan lingba jong u Jesus Christ haka benengkong ulawan cak ini kepertai komu kelong ubaloi ulawan cak ini kepertai komu unong bapop ya kepertai bat ulawan bat penem mangapan mapingi donang ni namar ulapan yang apa tapi ni donang ni minta namar Jesus Christ ulawan cak ini kepertai ulawan ban bakala ya kapop jong apa jong pi. Dahil na kini daw bagila bandon pangila banlong kum pangilong kum ni. Henry hakasin kabaar kabaon sawan. Amsu kum uklong. Amsu kum unang baapop. Henry ukris unwan kum usiem kajing job. Katakalong kajing kemen yang apa tapi. Katakalong kajing kemen yang kibangaj. Bat kiba akmi lenti kiba don kajinget kiba skem hau. Bat kiba akmi lenti ya kejengwan kejongo. Ai bagata kajing akmi lenti kanlong manga bat mapi iwe na kita kiban akmi lenti ya kata akhir kasngi kejengwan kejong prai. Ringkat hakata kapor kejengwan kejongu. Long kibriu kejongu ban ya yang risa lem ringkat badu bat kibriu jongu bangila ban ya itu iwe wat lagi pam sempal itu ina pai biang Matius kalnong baar pausan kay bau Matius udon bandong hangi Matius ar pausan kalnong kedekot kabalai pawai Adaw ko no briu unwan teha kaburom jongu bat ki angel bakuit baro lembadu anda kamta unsyong halor kaket kaburom ka jongu unwan omtang bansuan bansawi ki briu jongu henrei unsyong hakaket kaburom ka jongu kata kalong kaburom ka bakraw bangi baro bagi briu ki banget baro how Christ Jesus Anda wana kata kapor. Kinyo ilo jong nang penem. Kumba u Isaya uang. Uneken udai unang penem ujong iya bang ila apmi lenti laslem. Katakan long kejeng kermen. Yang apa tapi? Katakan long kejeng dengan yang apa tapi? Haba ladang iyo yakum katakalat. Namar kumbang ila sakri. Ladang ilang kibas sakri ini. Ngenyo yakum kata kapor bat kakenta kabanesyam ringkat padu. Yau anda habawan on senran lang da kicipai baklanbor kijangu bat kikinhun angel bakuj bakenjap neng baro. Habau jisu unwan kamat kabasau anda habau jisu unwan pat kadon kajeng kenyu jumai kabakrau kumba kam sempal jia meno ha nadu ba la pelong ya kapertai nabudu ba ya kena kapertai lasang kan kam sempal jia kom kena kajeng kenyu jumai kabakrau adu kata-kata iya kini gisni jong kena kata yau haka sisni laisen laiwat kajeng kenyu jumai syaturki bat Syria. Kibriu kilayap. Dang bon kibahadu mentak menekim simpal asyam ya kiru. Henry kaktian kejong belai jetu yang i. Kanta ka jumai ka bangi syam ta ka bangi yo snau menta ka bangi yoi menta hagina isngi bat kipor kampalong ayai. Hakata ka jengwan ka jong ukun ubriu
kajeng kenyu jumai kabatrem hadu kata jumai bakrau bom simple aja ha kajeng yatu kana jong ka pertai nadu ba lapelong ya ka pertai in simpor kendiat ban berkat hadu kano utau jumai uban long ha kata kapor kajeng kenyu jumai kan long bakrau du kata bawat ki lom bat ki wa ki mangsiang bat ki tem kenja bat kin madan lot kaktin ke jong blei kaya tu yang i ya kata tu nya le biang cha kaktin ke jong blei jing pen pau kal nong ini pai kal nong ka bakat pra kal nong bakan riu kat khot ka bakat pra jing pen pau khat riu khat pra te la don gi leli bat ki jing sawa bat ki perthat bat la don ka jing khnyu jumai bakrau kat kata kam ju la long nadu balalong hibreu kat kata kam pat ju lalong ka jing khnyu jumai nadu balalong hibreu haka kendeu hakane ka pertai kampal aja kat jumai ka bakat kata ka jing khnyu jumai bajur kata bat ka bakrau kata hakane ki sngi ki por ki jongi minta ni ju asno ki jumai na ko ki por pat na ko ki snam jo ko pat kamtam mi ki ri kum ka Japan ki ri Turki bat ki we ni ju asno ki jumai na ko ki por sa ko pat bat ni ju i gine ki pertai ki sngi ki ba menta ki ba ju i lengba ki media ni pai ni kumbang dan nang ne kajeng kenyu jumai ki hap ki yeng gisam ki kelon ki yeng gisam ki yap ki breu kum tata ndra yang ne ka ktien ki jong blai kaya thu yang i bakan jia ka jeng kenyu jumai ka jeng wan pat ka ba asien ka jong kun ublai kumba kem sempal jia ka jeng kenyu jumai ha ka pertai banin jore kina ki jingkin yo jumai kibangi yo sngau kan nomlong ruem bahagata ka jingkin yo jumai ka bakrau kat kata kaktian ki jong blai ke thu yangi babaro ki lomba ki tem ki wa kenja dah kabor beriu ke jongi ngamtep hadukat no ngila ban sotu bat ban cempang ya kan ni mereka kediam ki jong blai kaya thu yang i ya kata baka ha ka jing wan pat ka ba asien ke jongu kom musim ki siem kom musim jong ka jing job bagi neki kin dia ka bangi ngimla ban mudur bat sotu lese kamat kabasan ondau jisu unwan undon ya kamet kabasisya undon ya kamet kabasisya dan gibaong katokan ekbriu hakajing nget bau jisu unwan pat sakane pertai kum ujing tau bakan jaman sim om kum ubriu hakamet henrei hatu kata kalong kabasisya nyepet kaktian ke jong blai kumno kaya thu yang i hato kala kata dei ka bacisya bau Jesus Christ andon wan pat unwan tangkum ujing tau bakan jam siam ujing tau hakap met ka bacisya tangan nyalai sa gospel ka jong sa ka kitab ka jong kikam ki apostol kalenang wanang kong ngene pule kat kaba kendai hadu khat wei kong kemne andau lala ya thu ya gine ki ru ha haba kidang ya khmi
la sim no ya u sajrong bat ul o la pediang no ya u ba kem yo isu ya u te haba kidang yak mi san sabneng kat ba udang kiu hak mi arngot kirang ba kilayawan yang hajan jongki hagajan kup balik kibala ongru korang ba kalilia balai pia yang kemit sabneng une jisu ya ubala sim no sajrong napi sabneng unwan hagaju karkom komba pilai ya u baulej sabneng hangneng iso tu kat kum kene kat khat kabala nilai pule ba haba Jesus Christ ukiu sabneng kaktir ki jong blai ye thu yangi ba kito ki senran bat kito ki riu kentai ki papai ki i u ba ukiu ki pai ba ki u ba ukiu bat kaktir ki jong blai ye thu yangi ha ka sien ka bar bon wan ja ka patai ha ka ju korkom unwan ha ka basai par kedar ka baro nilai pulih mene barok ki kemat kila bani barok ki skor kila bani usngau namar ke jengwan rengkat ke jengrisa namar unwan hakabasai hakabaset barok kila bani i daka kemat ki jongki unwan hakador kumba ulawan hakasien ka baningkong kum ukhlung uwan ya ulakha sakan ka pertai ba unyo mat ya ki jenglong briu kumba mangaban mapi ngimat Jesus Christ lawan jangan nak percaya kamu beriau ulayok mat ya kijing pensoi hak percaya ulayok mat si bun kijing bat kijing ele akan nak percaya ulamat ulayok ya kijing leben kibabun jaj bat bubun rukam kabanga bat mapi ngimla ban sotu ngimla ban sempang bat lesing ngimla ban syarul lania kedu kat kum kata kajing sya kajing ya kedu kajong Jesus Christ ulah syak sipun kijeng bat kijeng tenju kat bau dong dan hari ni ka pertai bapap hendrai semlalong bapap kumta hang ning sotu ba anda ha ba wan na kasien ba ar unwan kumba ulang kabamut undan ya ka bormet kumba ulah kiu sabneng ha ka to por andau jisu unwan bat kanong naga benta way pa way ubriu bicara lade lagalong kajing kemen nagalong kajing snausi ngila ba sotu yalde anda bawa nagasin baar rengkat bat kanong kata kalong kajing kemen ya gitu gibat tray shirham na benta kajing penem kata kalong kajing kemen lenti kabakmen ya kita batrai shitham na bata kajing penem gajong press na bata kajing penem jong kimensim katakan long kajing kemen ya iwai piwai baap kemil tibat ki batrai minat ya kakam kajong unwan rengkat bat kanong katkum kajing pray katkum kajing le katkum kajing ibet kajong u hakmi ngawan kloy bat kanong ngene pe jeng pen pau kalnong ba ar phu ar lenong ar phu ar kat khot ka bakhat ar hakmi ngawan kloy bat kanong jonga ga don lem bat nga ban ai no ha wei ba wei baro katkum balong ka jingle jong u kumnong itrei kumnongi pla, kumnongi kren, kumnongi kana, kumnongi ya sarum batsaneng, kumki banget, how Christ Jesus. Kalong ya iwei pe iwei nangi. Ladang ilale babha, nginyo ya kanong babha, lada ngimsim lale babha. Desa kan numlong ke jing sosi yang ni lada ngimyo e kanong baba. Bat hang ni ngisutu ba ka jing bisar
kajong Chris lapendap hakata kapor. Kajing bisar ya way pa way brio ondah bolawan siaka pertai ula pendap ya kajing bisar kakam kajing tray bat kajing pla kajing le jong way pa way brio. Wan hakapor ondah ba baro kikam kijing penbit penbiang jong u kilalong. Bat ondah ba ula dep ban bisar baro kini kikam unwan siaka pertai bat kanong. Kanong ya way pa way ubanget hau. Hatu kata kamlong kai ga ba ai men sim yang abat api ladang him sempat lale kano ka jingle ka baba ladang him sempat pla kano jing pla baba na benta ka jing penim dongan sedang naduk mentah kapor kampat slam bangen yo ya kata kanong kababha kabau nong penim unwan ra na benta jonga ba jongpi tongnya sedang bantrei na benta jongu lada ngim simpat lale Jisu da kabasai o kren na gitu bam senyo ya kijing kren ki jongu kajing terwa ki jongu ya kajing penim on sa penjat hakaj klemat hakajing wan kajong bat kajing temu jong kajing wan kajong kan long ba ken dan hakajing suk baro kipor bat ki ayam kata kalong kajing temu kajong blai na benta jong iwe pa iwe andau jisu nuan pat kibayane hau nadu kajing yap kin sa mipat hadu kajing yap kin sa mipat kita kibalayap ladagi long kibayane hadu kajing yap kin sa mipat suagi puli mene nengkong tasleni sao kalnong kan riu kan nyau hakata kajing wan pat kajung kibala em bayane hau kin yo mipat sua bat kajing wan kajong u anda haba wan pat hakil o jong kabneng baro kito ki beyane au ken yo ban sem lang ringkat badu bat kito ki beyane au ha sahid neng anda haba jisun wan ki bahok baro ki badang em mau kin ya kendu yau ha kisahid neng Minisiam ya kata haka kitab kajong upol sa kinong Thessaloni kalnong kabanengkong kadkhat kaba sao bat khat nyau phila ban pule ya kata nangta hakajengwan kajong Jesus Christ hajengwan pat kajong Jesus Christ sibun kinlong kibam semlap pat lapan kre Sibuan kinlong kibam sempat lapan kre. Hasua kata aku abang nepet Lukas Gospel kejong Lukas kalnong ngaba khat nyau. Lenong ba khat nyau kat kaba arfo. Kat kebar pulai kebong kinong api hakmi hangne lane hakmi hantai Henry wat mino limne wat buat yaki kanwan kajing petame kanwan kajing pensoi kanwan kajing yalam bakla ni kaktian kajong blai ong da bisar yakum kita wat sungai bat wat lej sei kaba kinyalam bakla ya pi hakajengwan pat kaba asien ke jong Jesus Christ sibun kinlong kibam sempal apan kre ya don nang ni hakaba sedang jong kene ke kenta jong kesabaton hatu ni long kita kibalapan kre
Ladau Jisu wano minta. Hatong ilalong kibala penkre. Minya duriap. Halade marway. Ladang lolong bala penkre na em. Ladau Jisu Kristuan. Ngadang syong hang ni. Ladau Jisu Kristuan. Hakapor kabangadang bamja. Ngalalong na em bala penkre. Ladau Jisu Kristuan. Hakanonopor. Hatong ngalalong na em. Ubala penkre. Ya kita kimat ki mengalai pulih syakmat. Minne. Ladang ilale yaki. Ladang ilalong na em ki bala penkre. Namar ka jempenem. Banyo ya ka thong jong ke jing job. Jong ke jing ele. Para banget. Bat parlok. Om dakabor ke jongi. Dakabor ke jong umensem. Ublay. Bat kadai yang abad api bangin kerpat. Bat bangin let show haga jenget kabas kem. Ini let biang. Cak gospel ke jong Matius. Gospel ke jong Matius lenong kabas arpusa biang. Ini boleh ke dekat. Ini boleh ke dekat naduk ke basau. Naduk basau. Teu Jisu layatu bat ulaong haki. To sumar ba ununoru un syukor yapi. Nababun kinyawan haka kertang gejonga. Kidaong mga ubau kres bat ken syukor yacibun. Bat pin sayo sngau sapang gitma. Bat kijing benaya gitma. To sumar pi wat sngau kuslay. Naba udai. Naba kadai bagi negi ege baro kenlong Henry gabakut kam lajia naba kaken jaban riu kan yang yale ya kaken jaban riu bat kahimaru ya kahima bat kenlong kinong nemsneu bat kijing yap tamru bat kijing kenyu jumai hasibun kijaka Henry kinegi baro kinlong tang kijing sedang kijing jenjar. Tep bahabawan kini ki ai baro kita kijing tenju kita jeng pensai kijing yalam bakla kijing pentame kinwan bakam komma kita kipor ngidai banlong giba snoto bat kedet mendriu tat lada ngila perkat ngila puson ngila duriap lepa ha kijing em kijongi bahala kesni kijing knyom kijing uot bat kibanget bunsin ha kajing em kajong briu labon kajing knyom bat kijing uot ha kajing em kajong briu nginapet ningkong laj biang jaga ningkong terselani ka Siti kijong Paul jakinong terselani kumno Paul Ukraine na para bangai jongya terselani kalenong kaba san ngine pule ka dekat kaba ar san ar kong namar pia tebyang ba kata ka sngi try kanwan kumju kum unong tu menmet kane kalong kijing maham ba kata ka jengwan ka jong uprai nong penem kanwan kumunong tu menmet kamot ka bajar-jar ka bangimpoy perkat kalong ngi bangen penkre haman lagapor bat ka klemat ka jingim ka jongi baula banwan hagan no gapor ka jing bompoy perkat ka jongi namar kata ong tolong pi ki bala penkre ko para bangai long pi ki belapan kre hagan ngoro por ka ba onwan an sem ya pi ba pilong ki bela kre bat kanong kanlong ya pi nang ta Matius biang le gospel jong Matius lenong ba arpusau kat ka ba sau pusau arpusau sau pusau ong naba kumta
Piru to long ki balak loy na bahaga por ba pimot wan ukun ubriu. To long pi ki balak loy. Long pi ki balak re. Long ki balak re. Kum kita ki bom simpat lalong ki balapan kre. Nei long ki balapan kre. Bahaga ta por ka ba wan ukun ubriu. Pen long ki balak loy ban kre ban yelelem lang ringkat badu. Hakasin ka baar ka ba onda habo wan unong penem. Onong wan su ban yu kjat hagane ka perthai hagane ka kendau kum hagapor ka ba wan na kasin ka badangkong. Nrei kita ki breu ki bala yap ki bala ene au bat ki breu lada ki badangem wan hakum kene ka por ka jonga ba jong pi rengkat bat kita ki jeng sawa jong iturai bat ki angel ki sor jong ki angel bat kinong yarap ki jong u ngina lem lang rengkat bat ki ngina kendu yaw nong penem ha sahet neng ong ketin ka jong blai blai dong yakot Jesus Christ dong yakot yanga bat api bangen long kibal kloy bangen long kibapan kre ag jeng im ki jong e kum ta wong hakmi ngayeng hajeng kang bat ngatiet Jesus Christ uyang ag jeng kang gidono jonga ba jong pi haman laga sakan haman laga minute haman laga kenta haman lagi sengi senjam ki jong e uyang hajeng kang bat utiet amang ye pule na goi por sepat ngine pule biang ta ka lenong ka ba arpau jong jeng pau arpau jeng pau ka lenong ka khat ka balai ka bang kren ya kane bat la bread sorry ka lenong ka balai ka khat ba arpau kelam nga ka bang itip ya kane hakmi ngayeng hajeng kang bat ngatiet no bakloi ban pli ya ka jengkang ka donot ngan wan hapo jong u ban syong banyabam rengkat batu hakmi ngayeng ha ka jengkang bat ngatit lada no ru unyo snau ya ka tien jonga bat un pli ya ka ta ka jengkang ngan wan rong hapo hau bat ngan khawai miet lem batu bat mau lem bat nga kata kalong kajeng terwa kajong uji sukres unang penem hakmi ngayeng hajeng kang utiet yang abad japi ukesiu tia yang abad japi bangen long kibakloi ban pedang yau hakidok not kijongi ban ukloi ban yasong rengkat bat ni wangan syong bam lem rengkat bat pi hakamiat ki jong hato kata kamlong ke jengkemen yang abad pi hato ngilong ki balak loy bat pen kre ya ke jeng wan pat ke jong u hato ngin sya ya u bat wan hakidok not ki jong i kata kalong ka jengkeli yang abad pi marwai simet bangen pusan bangen perkat bangen duriap hato ngalalong bakloi ban pediang yau bon wan hakadok not kajongi do bulen ku ngi da ka bor ka jengerap ka jong mensium jong blai bangila ban long kibala kloi ban syam badu haki sahed neng anda upau hakil o jong ka neng hakasien ka baar kum usim jong ka jengjap hangta ka long ka jengkemen ngi iwei piwei bangan yo ban lem lang ringkat badu hagata ka pertai kaba thumai kaba ula penkre na benta jengi ong wat ki kuslai pi hag donot ki jongpi haga yeng ukpa jonga don jibon ki pulit songne dan jibon ki kamera na benta baro ki breu jong ka pertai ki bakloi ban pediang yu bat ki bale yane yakamon ke jongu dan sibun ki pulit changne ong lem da gam tang lalai ban nyat pen krek ka jaka ya pi bat ngen
Ngan dap ban perkrek ngan wan pat ban syau ban simti pi holiday. Bahaga balong manga piru pila ban long. Kata kalong ke jengkermen yang abad pi ba ngilong. Kibla kloy ban ya syam bat unong penem. Hasait blank. Anda haba kata por kawan kapor ke jongo. Kau belain kurku ngi perkrek gi donot sim jongi ha ka jingwan ke jongo. Amen. Aingo yublay ya ka kubor kabalawan lang bau syakri jong u hoi ka kubor kabapenkan mau biang sa sisien hangi bau Yesus Kristus ubangi ngingay ubalayap halor jaga ding pna lakumbaar hajar snem mensyua un sawan pat sa sisien ban penkot ban penwai no yaga nega pertai kabala jelay da kajing baman bat ban yalam no yalagi jong Gibril kibala siuspa ki jong u sya kata ka yeng ka bola lej ban pen kre ka kubor ka pen kan mauru bonda habon wan unnam wan hagata ka jinglong ka bajar jar Henry un wan hangte hakil o bat ka Bible ka ong ka khmat baro kan yoi yau de kublai shibon elder ti kharpteng yagane ka kubor kaba phila yasam lem hangi hoi kaba penkan mau hangi ya ka jingkerman kabangi don hau Yesus Kristus ka jingkerman ya ka jingwan kaba arsien ka jong u de kapor kalabiang banginya penwai no ya gane ka jing syakri ka jongi yau blay da ka bangin yarwai yaro yau na ka jingwai ka bashispa khat pra ka jingwai ka bashispa khat pra unorwai shemen siem ong sa sien on sawan ban pelai lagi brio Knang syaka buram baudon reu ko kinla ban kiu lakli sngosi tora dokmet chat kemen barwai on sawan pai da ka borba sim jing pen im pernai ngirwai kumto bar light ligi dekat Jiruai sawan ban pelai lagi bril nang syaka buramba udak lekoy kena bangkir laklis nasi tora dok mir chak ben barwai sawan pada kabor basim ting penim pernah Aperdaikan syapting sun bleng rukan kenyum Angno de priwan pemun yang hakas ngibakadu Jakari anam syam Najing terimakan ka Napeng najing herkut kadam jing in Nekalajan Nong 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 nading Yaki
kisaran babli Dang jing yang bagala ladu daki bakrau batri Dongin yidwai Au blay ukpa jeng yu bahab neng Utrai Ubang inget Baru try ubang idang yai ap kami lenti Bahagawai kasngi Om desyu degi kmat Briu lanigi kmat kebaken jadok Bangin yo iyame Henry Markmat Ngen sa yo i Tehagane kapor Ngisngau ya kabanay ngu yame Sa shisien biang Yagane kapor Haga bakumupay lang ujong me Ngila ya kabanyawan banyalum lang Hagane kajaka Ban yaro ban pendon buram Ya kakerteng kabakhoy kajong me Haga juga por Ngay ngu ya kakubor Kabamela ay hangi Lengbau syakri Ubarit ujong me Hoy kakubor Kabapenkan mau biang hangi Ya kata kajing kermen Kabangidon Nadu Bangilangay Bagata kajing kermen kalong Bau Jesu Kris Ubang inget Ubalayap halor jaga ding pena Kum kajing kenya kaba im Bat kaba shisha Nagabantaki pop ki jongi Hoj ubalakiw no syabneng Nalor jong ulum olif Rengkat kajing saki Jong ki Kristan ki banengkong Ki balakot shika shispa arpongot Hoj ki briu ki baladon haka jing du jing kermen Namar bakim yo isu Yalau jong utrai Henreng yai ngu Bar ngut kiangel bakhoy ki jong me Kilawan hier knang nang tay na beneng Ban ay haki ya kakubor baba Kakubor yang kajing karmen Bau ne uju ujisu Ubakila yo i bau lakiyo no syabneng Unsa wan pat Hagaju karukam Hagasin kabaar Tingay ngu yame kotray Yagane kajing karmen kabaskem Kabangi ngidon Hau Jesu Kris Berkat bangidang ap Karmen yagane kajing karmen kabangi ngidon Banya syem balau jong ukan rat jongi Anda habon wan Ngiduway Bamen pen krek yangi Lang bau men sim bakhoy Bangin long kita kiba bit dor Bat kibala kloy banda habon wan Banya syem bat u Haga jing suk bat haga jing kemen Bada ka jing ayay ka jong me ublay Bangin long kiba bit dor Ban long ginong syong shnong Habneng rengkat bat me Dengi duway ngikarpat ya me kotray Bawa la dengi long ki briu ki batklot Ki bamla ban le ay ru em naladehi Ban yo ya kata kajing em ka babam jokot anda bau jisun wan Henry to ay bagajing ay ka jong me ublay Leng bau Jesu Kris kan penla yangi Bangin long kita ki bebit dor Ban don bat me habneng anda bau Jesu unwan Berkat pengidang ap Ya kajing wan kabasin kajang u Jesu Ya rap yang iruh kaju kapor Bangin ya kajing jo kajing pla Bak kajing saki syaki weipat Hoj begitu kibayo yangi
Kinam yo isu ia kata dur baka jinglong ka jongi. Henry kin yo ia ka dur ka jong u Jisu bat ia ka jinglong ka jong u hangi. Bat day kata kan kaban penlong yaki. Bakin yo ya kata ka jing im ka jong me ka jing im kaban yalam syakada ka jing im ka ba bom jokot anda ba me menwan. Tiarap yang ikut try kum ki dekat jong kabalang. Nadu ki samla hadu ki long kemi ki long pa. Bangin yai im de ka jingai. Bangin yai im hakada ka jing pla. Bad haka jing saki. Ya ka jing ka jong me ko pa. Bad ya ka jing yap u Jesu Christ halor jong ka ding pna. Di ko try ngai ngu sa yisien pan. Ya ga nega por ka ba kordon negi por baro. Ka por jo ka jing ya kren ba ka jing ya slok ban me. Ban ngai nguru ya ga nega kubor sa yisien pan. Ai ba kan dalong kata ka kubor kaban yai pen kan mau hake jingmot pada ka jing perkat ke jongi ya kata ka jing kermen kabangi ngidan bar kublai shibuan ru ba mayos ngau igini ki jing duai bi ki jing kerpat ke jongi na bangi duai hake kerteng ka jong Jisu batu da ai ru ba ka jing ai ka jong Jisu Kristus bau try ka jing ka jong ublai ubau pa ka bana bom jokot rengkat ka jing slok ka batiang ka ba pentingan ka ba pensyai bor bat ka ba yalam lenti ka jong mensim ba khoi ngi duai bakin yai don rengkat bat ngi hoi balau jong upai lang hakeleng satlang jong ne ka pertai nadu ka ne ka klip mat ka ba menta dat hadu ka de ka sngi ha ka bangin sayo ya kalat ban ya syam lang hang te kilo jong ka beneng anda habau Jesu Christ onwan. Hoi sedu ki bom jokot. Bat ki bom jokot ru. Amen. Bad amen.